Paralok, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi, bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te da shisha kumba phi la i, na kawei ka por sha kawei, na kawei ka sngi sha kawei pat, kata ka jingshem jynjar jong ki para Khasi ki jong ngi kaba ngim lah shuh ban mutdur ban pyrkhat ban lehse ha ki por kiba kham mynshuwa. Ngim da ïohi than, ngim da sakhi than, bad ngim da lap, ngim da ïohsngew than ïa kaba kum kine kiei kiei baroh. Hynrei ha kine ki sngi ka long sha kaba palat, bad kane ka jingjia ka dei kawei ruh, kawei na ki jingjia kaba la pynpait ïa ka mynsiem ka jong ngi, ha kaba lehse wat tang ban ïohsngew ïa kaba ma ngi ngi ïathuh, ym ïa kaba ma i i ïathuh. Lehse ka pyntieng ka pynsyier ïa ngi lang iwei pa iwei, ha kaba ine i longkmie iba dang kham khynnah ka rta, iba don ruh hapdeng ka jingarmet, i shah lynthaw, i shah lympat ha madan, da ka kpoh ka jong i. Bad bun sien hi ruh, haba i la thiah lyngktar ha madan, la ïarap da ki para shnong para thaw ba ïeit kiba don ïa ka mynsiem ba tip lem, ban rah ban rong ïa i shapoh ïing shapoh sem bad ym tang ma i, hynrei wat i mei i pa bad kumjuh ki para ki don hapdeng ka jingma, hapdeng ka jingtieng jong ka jingim ka jong ki bad peit da kaei ka daw. Khublei shibun. Te kong, ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingkmen ba ngi ïakynduh. Hynrei haba phai pat ïa kita ki jingeh kiba phi mad kum ka ïing ka sem, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingsngewsynei. Ha kaba i pa jong phi ruh i shitom, i mei ruh i thiah pang mynta la shiteng snem. Te ma phi ruh phi don ïa kata ka jingpang kaba shyrkhei. Ha kaba tang na ka daw lehse ka jingpang kaba phi don, phi mad shibun kiei kiei ha ka jingim kaba phi ïakynduh. Ngi sngewtieng ngi sngewma khamtam lei mynta ba phi don hapdeng ka jingarmet. Phi la pynpaw ba ka don beit ka jingïaleh ka jingïaknieh hapdeng ka doh bad ka mynsiem. Hynrei kong, kumba ngi ong ïa phi ba ka jingwan ka jong ngi hangne, phim dei ban sngewthuh bakla, ngim dei ba ngi wan ai spah, ngi wan ai phew ïa phi. Hynrei ka dei kaba ngi wan ban sngap ïa ki jingeh ki jong phi, ïoh lehse lyngba kine ki video kiba ngi leh, ïoh lehse don ki briew kiba kwah wan peit, wan jngoh, lane kiba lah ban buh jingduwai, lane kiba lah ban leh kano kano kaba bha tam ïa phi kum ka ïing ka sem. Nga mut phi naduh ding sdang, haba sdang. Dang don 17 snem ka rta, ta por leit, nga leit ïarap, leit ïarap thung phan sha jong ki briew te. Oh, phi leit bylla? Kumta. Ïa, shu leit ïarap. Shu leit ïarap, oh. Ba i khot te mo sngewsynei. Ynda nga la leit, la leit pan, la wan phai sha ïing, da miet, por jan miet. Kumta la 6 baje. Bad ita hi i kong ba ïatrei lang. Te, ïa, lai ngut saw ngut. Oh, lai ngut saw ngut, ha. Te nga ïohi ken na jngai, ïohi ïa uta u briew ba phong sapti leh, te naduh kata ka por. Ta ap kane ka ktien, ktien mo. Te na kata ka jaka kaba phi trei, kata ka jia lynti ka jong phi ka la jngai ne kumno ne? Kam jngai than hi. Long kum nangne ka dang tei surok ne? Ka dang jan hi kein? Dang jan. Te nga ïohi ïa uta u briew ba phong jaiñ leh. Te naduh kata ka por shu khynñiuh beit, ynda la poi ha ïing la kulmar khlieh beit. Ïa lade ym tip briew shuh. La shu, ki briew la shu bat beit, da hynriew ngut hynñiew ngut beit. Te i mei ruh la pyrshang i mei i pa ban wad lad wad lynti mo, ban ai sumar tang ba ym don lad ym don lynti shuh. Dang sdang lei te shu da shisien ba la khing na khlieh, ym tip briew shuh, da ïoh da ka wait lane tari ruh mut ot beit ïa lade. Ynda la kyndit briew em, la shu, la ïathuh ki briew, ynda la sngewthuh briew. Ïa lade ruh la sngewtieng te ba nga long kumta. Pynïap ïa la jong ruh kein. I mei ruh dang shu ïoh pang mynta hi u snem. Shiteng snem i shu thiah beit, ym nang shuh ruh ban leh ei ei ruh. Te i lok phi pat shano? I lok nga sha shnong. I dang shu leit hi mynta. Kane i sngi Balang leit ba phah i kmie jong i phah hapoh lyngkha. Ito i para jong nga to ba shong nuni kyndong ruh. Ito i kynthei, ito i kynthei. Ïoh jingpang kum nga hi leit skur hangtei ha ba don ïing mane. Te i ngat jingpang. Ka juh beit ka jingpang. I leh kumno kumno i? Ita ruh kum juh hi kumba leh ïa nga. Shu phel umwir beit. Mynnin ruh por ba nga mih na ïing ruh ym tip briew shuh. Shu wanrah briew ha ïing. Katno baje wanrah ïa phi? Por ba nga poi ha ïing te la dum te ka bneng. Tip briew shuh. Nga lei shu ïam beit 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 ba sngi beit la pyrkhat lei ïa i mei. Ym nang shuh. Ïa phi u shu wan pynwit tang kumta, um wan kren, um wan ong ei ruh ong ïa phi? Em, da nga thiah ruh hangne ïing sngew beit kum dei hi re ka ïing la jong. Balei long sngew kumba don sha krem sha kroh kumto te. Shu synñia beit pyrthei mariang. Pyni klu, pyni klu mar phi kein ka mon. Jynjar ba. Sa mynta nga la shu ïam beit. Sa ba dang armet kumne jynjar mo. Khun ruh jynjar ba rian na khun sa phi ba dang pun ha kpoh. Tip long kumno man kumno te. Briew ruh ki ruh wa wan ïarap ong la shu jisynei beit. Namar da la khie jingpang kumto la mareh kat shaba la pasem. Te la pynpat beit, pynpat beit, la shu lympat beit ïa lade. Tip shuh. Da ka snier beit ma phi. La isynei ïa u khun la. La katno bnai mynta? Lyngdoh hynñiew. Hynñiew bnai. Ka mut une u ksuid ka mut da dei ban wan pyndik pyndik ïa phi ka mut lyn thaw beit ha madan da ka kpoh beit. Long ha kato ka por phim sngewthuh re long tang ki briew ki ïohi. Ym sngewthuh briew shuh ïa lade. Tang ki briew ki ïohi. Da la pat ha madan ong, la rah ki briew, da rah ki briew kumto, da wan ïarap te ban wanrah sha ïing. Te ban ne da ïarah la bat beit kti bad kjat tang ba la kynthet beit kumto. Ïaleh beit ban. Ïaleh beit ban. Ïaleh pyrshah kein. Kumto. Nang pyrkhat shuh phi. Ong beit tang mon Blei. Sngewsynei pyrkhat, sngew sap ei hi la jong khun ma da long kumno kumno ruh. La ong beit ha ka mon U Blei hi da nga pang kumne ruh. Blei un ring sumar. Tang mynta tang ka bai dawai ban shim ban phah dawai ruh ym don re. Ym don pisa shuh phi. Nga shu riek sep kali beit. Da leit bylla mynshuwa ruh leit bylla shong ïing briew ruh ba la don ei jingpang ong. Leit bylla kylleng kylleng ruh. Ai tieng lut briew baroh. Tieng lut. Ïa lade ruh sngewsih bha te ba long kumne. Nga pynshnong beit briew wan ïarap. La wan katba wan ryngkat ruh la wan rah jhur la wan ai khaw shisha shisha. Na mynta ne la long im dei me kumte ong jynjar arshah ma phi. I mei ruh la shu ring kjit beit tang ïaid um nang ïaid. La shu thiah beit. Na batai shu jingpang. Ka snier ruh shu pynhiar beit. Shu ïam beit. I Sanjay Pyrlan ïa me. Te me mai la pang jur ong la ting te da jia ba khlad i me shen ke inde. Namar ba sngewthuh beit phi lada khlem i mei i don jan wan phet ïa phi. Da dang im i mei da duk da shah da bam tang ka jam malu ruh. Long pher phi ding shngaiñ. La pang bad i kumne ruh shooting beit. La ban peit sha i pa, peit sha i mei, peit sha para, la shu ïa pang lut ma. La sngi rom nang. La ïa lade ruh ba pang. Saba. Shu ïa met. Saba. Saba met hi ruh. Nang armet kumne. Lada nga duk da shah ruh wi ding nang treng kata te long kumta phi long shong shngaiñ de. Ka pher hi. Katba dang treng kata. Tum ban ïa lade ruh ba pang ba shitom. Nga shu aiti beit U Blei ong sa tang ka mon U Blei. Ba ïa lade ki briew te ym lah shuh ruh ban ong te ym lah shuh ruh ban batai. Kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad uba la pynpoi ïa ngi ha kane ka ïing ka sem ka jong phi. Ki kyntien kiba mih na ka shyntur ka jong phi ka pynkthang shisha ïa ka mynsiem ka jong ngi. Ngi sngewsynei kaei kaba jia kaei kaba long ïa phi hynrei tip tang kane kawei ba U Blei un ym ïehnoh re ïa phi, un ym ïehnoh ïa ka ïing ka sem. Bad un ym don kano kano ka jingjia khlem ka jingtip ka jong u Bah Najrong. U Blei u ïohi khyndiat. Wat hapdeng ka jingshah teh shah khum ha kita ki ksuid ki khrei jong kane ka pyrthei hynrei ngeit ba U Blei un sa pyllait ïa phi shisien ka sngi. Te ngin nang kthang shisha ïa ki kyntien kiba ïohsngew na phi, kita ki kyntien kiba phi ong ba lada i mei im don shuh shano ngin her shano ngin phet. Kita ki kyntien ki pynlung shisha ïa ka mynsiem bad ïa ka dohnud ka jong ngi. Te kumta ngi kyrpad ïa ki para samla ne ïa baroh kiba ïohi ïa kane ka video kiba ma ngi ngi dang don mei ngi dang don pa ïeit. Namar katba ka por ka dang biang. Bad ngi da kyrpad ruh ïa ki paidbah ba sngewbha buh jingduwai lem lane ki para marjan shnong ki para marjan thaw ki bad kane ka shnong sngewbha wan peit wan jngoh lem ïa ki kiba pli ki don hapdeng ka jingjynjar. Wat tang u khaw ban shet kim don. Namar ba kiba sah ha kane ka ïing ki dap tang da ka jingpang ka jingshitom suda. Kane ka shnong ka shnong ïa um to kong. Khlieh Asem. Ha? Khlieh Asem. Ka dei ka shnong Khlieh Asem. Ka dei shane sha thaiñ Mawkynrew sha Rumsmit shane. Te ngi da kyrpad ïa ki paidbah ba kin buh jingduwai lane ki lah ban wan peit wan jngoh. Ban ai lem ka kti kamon ka kti kadiang ïa ki. Ngi sngewsynei ba wat hapdeng kata ka jingarmet ka jong phi. Hynrei uta u ksuid u khrei um shym la map. U pynlympat ïa phi ha ka maw ha ka dieng. Teng teng ki paidbah ki la shu rah ïa phi kat shaba lap kat shaba shem. Ha ban wan buh ïa phi ha ïing ha sem. Te kong kumba phi pynpaw nga tieng ïoh lehse ka jia kaei kaei ïa ine i khun iba phin sa kha. Hynrei kan ym don kano kano ka jingjia. Mo, U Blei u tip, U Blei u ïohi, kam dei ka jingleh khnang ka jong phi. Lada phi leh khnang te hooid se, kam dei ka jingleh khnang ka jong phi. Hynrei ki dei kita ki bor ha jingdum jong kane ka pyrthei. Te phim dei ban sngewsih, phim dei ban ïam. U Blei u don lem ryngkat, U Blei u ïeit ïa ngi, U Blei u ïeit ïa phi na kata ka daw ngi ïakynduh ha kum kane ka por. Bad ka ktien ka jong U Blei ruh ka kynshai. Haba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita kiba U Blei u tynjuh. Ngi ruh na ka liang ka jong ngi, ngim don ei ei shuh ba ngin ong. Ka lynti kaba jngai ngi hap ban leit phai noh sha la ki jong ngi ïing ki sem. Ngim don ei ei ba ngin ai ïa phi te shim tang ine. Khublei. To khublei ïa phi. Te kato kaba ngi ai kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi bad ka dei khamtam ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te